ki jimlen ki bom long ki ba pikir kabu jima ya ki khlong ki khna ki badang bi ki bom patip ai sapang ka koi ka khia la ne sapang ka ba wat ka pasniu bun sin na julap kum kini ki jingjia ha ka ba ki khlong khna ki jukhar ya ki jingbam ki jingdi na ki jaka bala bread da ki nongbu dukan ha ka ba kita ki marbam ba ki bread ki dai ki bom long shu ane ki bala expiry date tikumta kan bu jingma sibun ya ki khlung khna ki bayo ban tam bat di bat pendon kam ya ki te ki jingbam om tangani mentai sin bangalalap ya kini ki babret ya ki jingbam ki balakut no ki tarik pila ban yo i hang ni ba kini ki tarik ki lakut no reina kaliang jong kinong di dukan kila bread sha ki jaka ban yo ban tam ki khna ret bat ka ba longru ka jingma na ka banta jongki haba ki di ya kini ki umso ane haba ki bam ya kino ki jingbam ki balakut tarik om semladai bangamut ban keno ya kinong di jingdi lane ya kino ki dukan henrei kadai kum ka jing ai jingmut balada kino ki jingbam ki ba phibu ha ki dukan ki jongphi kila sniu no na ka dau jong ka jingkut no jong ki tarik te wat nom bread pathar sha ki lenti kirut ki kiar namar yo ba kabu jingma ya ki khun ki ti ki ba tam ya kini ki jingbam bat ki ba pendon kam ha ka ban bam bandi iki ho na ka liang jong ki mi ki pa kham tam sha ki nong kandong kin nom la ban chu set ya ki khun hying henrei ki khun ki la ban mi sabar ban ya chani chatai henrei la da ki lap kum kini ki jingbam ki jutam bat ki jubam ai te kumta kan bu jingma ya ka koi ka khia ka jongki hangni mentang ye i ya kini ki khun jong ki barjala ki bala sim bat pendon kam ban bam bandi ai ya kani ka umso kalong ka juru ya ki khun jongi ka bri nyu tram kham tam le ki baduk ki bom juyo ya kita ki jingbam ki ba kham phla ki la ban pendon kam bat khar ai ki bat kan bu jingma pat ya ka koi ka khia ka jongki namar ladang ile hakani kerkom ki jingpang ki bahar kom kinwan lengba baki bam ya kite ki jingbam ki balasniu ki baladai ban bread no namba kim long shu ki babiet ban bam te balai pat lada bread hakani kerkom long kum bariam ya ki khlung ki khna bapli ki bom patip ai la kadai ki bobha ne ka basniu te nak liang changa am sem la kan no ino nrai kani kadai tang ka jing ai jingmut kublai sibun